Jingpule na kitab o Ezekiel nong yathu lupa kalan nong kabalay po Henryu kadukot arpulay hadu arpupra. Enda nga pen sabot hagijait benriu ya kajingku jong kakerteng bakraw jonga kakerteng ya kaba phi la penja burom hapdeng chungki hangta kinsatem bangalong utray nga utray kenrat nga lakren ngan sa pendan kam da phi ban pen I hagijait benriu bangalong u bakhuy ngan sa shim ya phi na man la gajait benriu bat kari bat ngan sa wan ya lambyang ya phi sha kari jong phi ngan sa sendret ya phi da ka bakhuy bat ngan sa pen khu ya phi na ki Blei thau jong phi baro bat na ki a baro ki ba la pentngit ya phi ngan sa ai hapi ka do nur ka ba themai pan ngan sa thep hapi ka mensim ka ba themai ngan sa wengno na phi ya ka do nur mau pan ngan sa ai hapi da ka do nur riu ngan sa bu hapi da ka mensim jonga pan ngan sa pen pa pin rakhe ya ki an jonga bat pin sumar ya ki hukum baro ki bangala ai hapi nangta pin sa syong ha ka ri ka bangala ai ha ki kpat men jong phi pin long ki bai jonga pat ngan long u Blei jong phi ka ktien jong utrai ka sam san puwei ka khot chi po adu khalai bat khat hen riu hadu khat hen yo to thau hanga ka do nur ka bukhui a Blei bat tu bu hanga ka men siam ka ba thmai bat ka ba yai ne wat be no yanga nakmat jome but wat weng no nanga ya ka mensiam ka jingkhu jome tu ai byang hanga ya ka jingmen ka jingpen im jome but do kershan yanga da ka mensiam ka ba jensor tengan hi ka ya ki riu bomman shaphang ki lenti jome but kinong pap kin sa wan phai shame na ba memmon ya ka jinknya Barada ngaterwa ka jinknya thangru men om padyang satya ka jinknya jonga kanlong ka mensium ka basngosi ya ka do nod ka basngosi bat basngoren a Blei men om kentan ka gospel kat kum o Matthews bokhuy kalanong ka baar pu ar kat khod iway hadu khat saw u Jisu ula kren byang hakipait ba da kiparshi kahimab neng kasrim ya wei usim ubala penkre ya ka jingkhawai poi kha poi man ukhon ula pha yala ki shakri ban khot ya ki bara wer sha ka jingkhawai henrei kimtre wan kumda ula pha sa ki wei pat ki shakri u ong ya thu ya ki ba la wer lakre ya ka jingkhawai junga la pen yap ya ki masi bat kimrat bala pinsngai bat la tayar baro alesha ka jingkhawai henrei ki bala wer kim patiaw bat kila let shala kam uwei shabri uwei sha ki khai pateng kadba ki wei pat kila kem ya ki shakri jong u kila sho yaki bat kila penyam usim ulashla bat ulapha yala ki shipai ban penyap ya kini ki riu dakat bat ban thangdu ya kishnong jongki nangta ula ong hala ki shakri ya ka jingkhawai lakre henrei la shemba ki la wer kim long ki baben lentmenta sha ki lat ki lenti pat kat ya ki ba philap to khot sha ka jingkhawai kumta ki shakri ki la let sha ki lenti ki senkien bat ki la lum baro kat ki ba ki ya kendu bat babha bat basniu bat ka kamra jingkhawai kala khap nya da ki briu usim ura letpen ya ki ba shongbam padla yoi padon uwei ubriu bam shem la riam la bet kat kum karukom usim ula ong ha u kolong kumno phiwan rong hangni klem dariam the ben uta ubriu usngap lakasngam te usim ula ong ha ki shakri khum ye u barkti barkajat
but bread ye u shabar ha ke jingdom. Hangta un den yar but un kiriat bnyan padu Jisu ula penkon bun lakhot Henry kendiat lajien. Ka gospel jong utrai.